Bun kibriu kiba itu bakla ya une ubriu da kabaong ba udei uba adan ndrei une ubriu msyamladei uba adan ndrei udei ugaro ubla ai kerteng garo wilok kapok kiran sam sosial media haot habangi pej ya karukom lek kajungu haba udeng yit kmat bat utap tupia ulong tik kum uba adan bat kamtam lele ya utman ujongu ulalong kum uba adan ndrei une umdei uba adan bat kidon ru kibriu kibala pendon kam da kadur ka jong une ubriu ha kajaka jong uba adan bat kidon ru kibriu kibala komen ba une udei uba adan parlok menta tengine pej ya kini ki komen jong kibriu. Perlok kini ki komen ba kibriu ki itu bakla ya une ubriu da kaba penlong ba udei uba adan ndrei udei une uba adan uba shisha bat uba adan ubdei shisha jong kaseng WPP bat uklawat jong kajat benriu kumtang ide ban petu ba kenang bangin om pendon kam bakla ya kidur jong kiwei ha kajaka ka jong u namar om don bala ban yarengkat lane ban yanujor bat kikam jong uba adan bat pila ru ban share ya kane ke video syaki perlu ki jongpi nang bakin tip ya kajing sha na benda gue pat ki video sengoba ban subscribe ya kane ka channel kublai shibun